ki parabunit bat ki perluk baro ki bayu snow ki ni Bible study bakum ka balang ni wanra sisi na pedeng jumpi ni ai ku blai fi ka kerteng ka dan bortam ka jung try jung ni Jesus Christ ban ni beteng ni ka jing puli jung ni sepang ka jing bisar hok kata ka bumut ka bala hok agano ka jing bisar parabrio ni le pe art ligi benta jung gani kapat A bat kapat B kaba hakaba khaddo kani kapat B ngi pit kumno bo blai upan banai le de bo long blai jung ka hok jung bisar hok amat bad long blai ro ba khami dan ti ba kan dan ka jing bisar hok aki parabrio la ka long hakano kuno ka jili kala bande ka de ka thit ka thau wa kala banong ki nong bisar dani kala banong ke jing bisar hok ya kita ki ba kham tlat hak imlang salang ki konswet ki ruben thai bat ki baduk basuk ban nilai petru ba hakmat blame dan ke jing burom yo priu hakmat blame dan ke jing nyau siliang khmat baro ki long kumju hakmat ju bat keju kanangrim lani keju ke jing thau panan kam abo bisar ini Bong ketin pareng, he judges us by the same yardstick. Hindi bo penyefer. Tu bat udah blairu uba penbena nilai pet ba udawa ika hok ika jing besar hok bat ba ke jing besar jung urukan sawan ban ai ika nong wipu wibriu kumno la im hakabede ba ke jing besar hok ika parabrio te banyuru ba kadang ganang yu bro ba hok ha jing bisar jung ha jing dei parabrio bar kata kalong bo nyo ya jing im kumat ke jing im bom jukut kam dei tangga we ni ki kandon banyo ke jing pen im bom ke jing bom jukut nri ka kandon banyo ke jing im bom jukut kalong bangin nget hau jisu ban pediang yu kum long pen im tenuru da bro la ban im ke jing im ke bisar hok kumo long jisu kata undu no wat ya kata ke borayo teman-teman sini pat ni peteng de ke bangin pet ya ke jing bisar hok ke jong try jisu haki ar lai benta ke benta ke beningkong kalau balai thu lupa bo try jisu un sa bisar de ke jing bisar hok unne ya kata ke banong ke jing bisar ke bakhlam ke jing le dambor haba u bisar hapring gibriu khamtam bo pet yi kita ki bala ban ben ha kun sarang baraga sing khaduru bon bisar un bisar dakajing tep om daga bashi ina bar tegedam ki jing thu lupa ka kten ge jong blaze phang kani ge jing long jong try jisu ya bangla ban sem angan sim arli benta bat kata gede naga kitab isaya kan long ka ba safuar kadukhat baningkong duk basau bat kon juru kulum sipang kini ke jinglong jong try jisu haka kitab isaya hi haka lanong bakhat we kadukhat baningkong duk basan tekon ki kristan khamtam ki bangit hu Jesus Christ ni dan kamman suthu bhai kini bo try jungi unong pen im jungi bangi ni senya ulong ru ubale hok haka jing bisar ke jong bagumta bangi ru ngin bo jingmat bangin Yesrimi uhangi ngimla ban le dakumai pan dari bangin persyang ban im ni gejing im ke bisar hok to ni pe ikini ke benta des shua bangin ya sakmat bangin tuai sasisen ko pa bu i na bangin syang bangin perkhat pusan ni ketin ke bukhu jame ke be de ba kani gejing bisar hok ke bangin dan kam ni kisni ko pa khamtam bangin i ya gejing bambam syu ke jing bisar hok khambon ke jing nyu siliang khmat khambon ke jing penkhia siliang ya kono ke jing bisar pening gi briu badi tang mi atrai u batip ya kata bad ni u bolong blei u bisar hok u bam nyu siliang u bambam kono ke jing perkhat banne siliang you know try mitip khambam mi batu rap ini bangin yo ikani hangi om ta bangin
wat ya jing bisar hok na kiwe re naladi hiru ko pa bangin dan ke donot ke batrang banong ki brio ki ba bisar hok ki brio jing ke justice kan rat hak em lang sa lang ka bangimi issue ye ka right justice lani ka jing bisar hok ka bade tu kerkhu ini lomba ni ka por habangi pusan ni ketin jumi nabangi pan kini ketang Jesus Christ amen tegajing tu lupa sipang bu try Jesu long tang nang bisar bohok misem ha ka kitab Isaya kan nang ka sahu ar ka khot baningkong hadu ka saw ngan puli tu kentil ha kami usyakri jonga ubangan Christian ubala jiet jonga how ba ka mensim jonga ka sungubha nalabu yo mensim jonga ha u tuan peni ka jing bisari ki gentle ulam pertal ni penjam lumi ulam pensngo laga ketin ha ka dentisnong ulam penkeng yo plang balamong bad ulam penlip yo saihon basa tadam peni yo ka jing bisar ha ka jing sisa ulam du lat lumi sungus ir tat anda ula penlang ke jing bisar ha ka khendo tigi dalam nangkin kami nanti ia ka hukum jongo hamira ya tu lupa ia ka ke bau trajisu bun pendap kum sibenta na kata ka mission ke bau blay kupa upai uban pendap na lord ke bau penyo ia ka jing penim hagi jat benriu jang ka patai kat ki bangit kani dia wepat ke bau blay penbena lupa ya ke bawon sele bat kita belong ba hagbede ba ke jing bisar hok ketu de khot ke meningkong kong te peni ke jing bisar ki gentle kamot unle ya kata ke badai hok na ke benta ki gentle om tang na benta ki jiu ki belong lupa ke jet nriu ke baw bleu la itu lupa ula jet lupa ring ini ya ke jing tmu ke bayar ke ba kenthop lang ke jong blei ya ki jat nri bro jong pathai but ya kata pendap ling bawa trajisu bagi gentle ru kinyo ya kata ke jing bisar ke bahok dia orang ke dekat ke baar ulum peta meni penjam meni ulum pensmo la ka ketin haki lentisnong ulum la kum ki bro jong ke pathai ki bahap bandari hala di penpana di is phangile di nri ong ke dekat ke balai ulong bujai bujamnut wi bro ubalalang kum flang balamong mde bon penmong susu habamong flang de lada yu tun unyap do snan kumtaru ubro ubalalong kum flang balamong bom dol jingara su balase hakjing tre jongki bojing dom jokapop uni bisar hok yu bon klipat yu try Jesu badam ganta ulam penlip yo saihon berang satdam saihon batang ta satdam glong kumu telai bangi thang naga banta kanu jing thmu ngi thang telai nang ta kalip no ka ding tenru tedam ju uyai me kayai ni katadam ngamat uyai raham berkunta ulang tau saihon basatdam ka bathau ye kata jing long jong bru badang dan itanam haka jing jong badang dan jing kerman tulada penlip na usahan basatnam tulip na sendan dan dari trajisu ulang ta uban seklipat ban penrahampat yau ta ubala no mensim kum usahan badang satdam nangta peni ia jing bisar ha jing sisa letu lupa ni bon bisar ha jing sisa komot kat kom kinang rim ki badai hok ki balong ke jing sisa hi ke jing sisa ke bawan na ka khat ublai om ke jing sisa ke baw breu uthau ke babun sen ka kala kalam ler rei ke nang rim ke bawan na ka khat ke jong blai ayo ublai ba haki an ki kanan jong gari ke bangi ni im bat ki wi ri perthai dang ki kendon ki an ki bakanang rum jum ki kedai ka hok ke jing sisa ya ke balayo pateng tetem na do hendai
kebawan hino blay hakaba sedang tenre ngim tip ki banja la da ki nong sin shar kin pen klai ki ain bat ki kanun ban pendu ya ki jing bisar ho ya ki nong shong snong tenre uni tu uban le ya kata kepada ho ti haka jo ka kitab Isaya ni puliru ba haka lemang ba khatwe sipang ka jinglong jo ka dukhat ka ba lai to ka ba arang puli baru man sim jo trai shong sa halo jo man sim ga jing start ba jing shempang man sim ga jing sla ba ka bor man sim ga jing tip ba jing shifting yo try ka jing sumo ba jo uru kan long haka ba ting yo try ti bishar da jing yo ikmat jo lemnis nang da jing yo smo gi skor re da ka ho bishar gi baduk bad snang da jing la ben yaki ba jamnon jong ka khndo te shwa ek potato dindo ka shintur jo bad da jing prasad kirmya shintur jo penyap yaki bamban bad ka hok kan long ka panpo ka sangka jo bad ka jingai le ka panpo ki khlai jo kata ka de ka jinglong jo ulam bishar da ba na ka basyu i ka phalang sengi ki bre bun sin bangi bishar ki bre tang na bar yami i ya ka basisha tendre uni bishar da ka batip to kanta Matthews Lucas ru ki yatho ya ka egebo trajisu daladehi upan so apeng kipat ba bala pendap ya gane ga jingthu lupa ha uhi de pulir kan nong ba khat ar jung gospel Matthews ke khot ke ba khat san du ar hui yang puli nong ba khat ar Matthews ke khot ba khat san du ar hui Nung Jisu hamba ula tip ula lekna nang ta. Tiki pak ba babon kila bot yu bat ula penkia yaki baro. Tula maham yaki bakin ampen pau yu. Kumta bala pendap yakita bala ong daw isya nang tu lupau da ong hakmi usyakri jonga yu bangal jin. Uba iya jonga hamba ka mensim jonga ka sngom hae. Ngan bo yu mensim jonga hu bat penbenar yang jing bishar yang gentle ulam yana lemni perta lemni ulam ya small yang ketin jung haki lanti ulam pen yang kha ubalamang bat ulam penlip yang sayhan bersat dalam tat andaun priang yang jing bishar hadu ke jing job te haka ketang jung ki gentle kinya kerman tinggi ini ba tho do Matthews bala pendap ikani ka benta ya ka bala thu lupa lu Isaya how try so ni shisho patru nangi ba kajing bishar kandai ka ba le kat kum kajing sungu brio de wandra ya kata ka ba de hop ya ki brio paro ya ki jiru yaki gentle ru ki jiu ki ba isi yu ki ba shoni yu ki ba kentat yu haka tu kapor hon mentah ki la bon ba ki jiu ki ba la sungthu ki ba la kala ka momot bat ki ba la priang bu try Jisu de Messiah ba la kular na do minbrim ten rei kadairu i ki gentle ki bomdei ki jiu ka kten gentle la penan kam ka Bible na ka mentah kita ki bomdei ki jiu bat yakiru la ai kini keju kucing kular haka jing sisa ki ju ki isi nane ki no bin ya ki gentle haka tu ka por te umpen i ya kata ki bade hok ki bau blai usung bha bishar da ka bade hai haka no ki benta kita galong laga long haka jing hikai ka bakenjam sem haka balang haka jing mani ka jing sekri haka jing hikai jong tanra jong balang bar haka jing punya ka jing sinchar balang
upani ya kata ke badai hok bat kalong ke nuksa yang ipi kum kita ki badan ke balang ki Kristan bangun bot no try Jesu kanang bangin nak benong ki balai hok ki babisar hok haki kam jong ke balang tendrai ke badai bat ke ulang salang ru unwandra ya kata ke jing pensai ke ke badai ke bah Syong hok bat ke ke bom hok haka jing im jong ki brio lemba ni don ki an ki bala yo pateng nadu ki hukum ki jong blain dai lase nginum ngila kham jinjar menta reba kadang sa kata ke jing her pateng haki an jong ki ri jong perthai ye ki to ki an hi ki bala bu nadu sedang do blai kumta ngidang don jingkermen baru beli pun kut baru tradisi mau mensim kau jeng bun pendap ekta hoi kam thau tang jing besar ke jeng ke bede ke jing im jeng ki breu hakan ni ke slak hando ke jing le hok ke jeng bonum kentat you no breu bakla ke momet un ai kata ke bede hok ke bau breu kular ndrei kan wan ke sniru habon sebisar ye ki jet ben breu jeng ke perthai kata galang bun bisar ye ki to ki bakentat ya ke jing sisa ke jong play bar kata ke jing besar lo ong kan de ke jing besar ki bomman bar kata ke por kan sapau ke ikhtiar jong ku munong besar ubadan bor bar ban besar ka hok tini ru bo try su u kan tho se bang ke jing long jong ki long sinsar jong ke to ka por kadang ke kenhun jong ki breu ki badai ban sinsar ke imlang salang jong ki jiu berkata lakhot iki kum ki nong tho bat ki Farisi ki bopuni sibong ki an nalor ki an ki bala donpa ke bau bleu la an bau Moses ki an ki ba ki tham ki ba ban khiai ki breu tu try to so I pat ba kini ki nong lam kini ki nong sincere ki nong bisar ki la sting pat ya ke badai hok kaba kham dan kam ki brio bat kata kadai ye ke jing bisar hok ye ke jing la isnai lani ke jing isnai bat ke jing net ke jing net lani ke jing net na kalong na ke jing long jong ki pat ha ka basimet jong ki kanta ye ki pensting ye kata ki khensting ye kata ndoi ki kham sim khia bat ki pen khia ki brio ye ki berit kum ke jing ai seka kam ke jong play kata ga we na ke sifo preng ki jiu ki dan skiwi bentaru la da nyulang kita ke jing ai ke long line na ke sifo dan lor ke bo bleu la bo ki hukum jong u ki penni se ki an banau no jing thung u be ibi kum pudina bat ki we ba iwe na ke sifo jong tu jing thung de ban ai bat ki da perkheng ba ki pen khiai ke lengkor halor jong ki brio tu try su haka gospel Matthias kun nong ba khatlai tu de khat ka ba hen nong ba fulai de khat ar fulai kun ju ho Lucas kun nong ba khatwei ka de khat ba sau fulai kun tho da ka bating yegi ni nong elam but kun nong ba ar fulai ba ko wei ka de ka jing kran ka ba kadang ka jing penram ka jing bisar ki Farisi ba di nong tho kaba miru ngi diban plek jumut namar ka balang ngilang hi kum balang tu ka po jong ki jiu ngilang ki bro bat laban ni kata ka tendency ha ki nong yalam banne ban bisar bam hok ya ki ka kan hon ki jong play tu ka dekat hedrong bar fly ka dekat bar fly gospel Matthias kom no Korbet ye fi ki nong tho bat ki Farisi ki ba asap na ba fi ai ko ba sifo na ka pudina bat na ka de bat na ka kuman kita ki jing thung ki kambat ki ba ki je ki pen kam de ka ba bam de na kum ki jing bi ba fi no te kita ki ba kham khia ki jong ka hukum ya ka hok bat ki jing isnai bat ki jing Transu wang kidan ki baham kia ki badan badai ban pernah jumut badai ban naik hok kita berkata kadai ke jing bisar hok kadai
Lani ka ngamut ka hok ka jenis ni bat ka jingit to ka hok ni ka dei ka pen la translate ane na pen klaktin na ka tin jing bisar hok justice kalau dei ka ni phi ban la ikini bat ban ino ikitaki we phi ni ngelan ba matla ki ba jerlo yo kandrit bat ki banguit pen ban ni ut tikini lo ga jing kan tho ka bisir khai lor ki nong yelam jong ka kan hun jong bre ka to por bat a ga long kan no ko dan kam ngai phiru hakini ki sing bangin perkhat gini ki e mar ka don ka kan hun jong bre ru hakalang satlak ka pathai ka balang ka jong sitluk pathai to Lukas ru transu klani ki contain ki be stream ngan pulang ki to gospel Lukas kalnong khat wei ki khat safu ad safu lai Ndui COVID ifi ki Pharisee na ba pi ai ka sifo no pudina ban no ru ban no jhur baro phihin kam te ka hok bat ka jing iet ka jong blai kala dei ban na ikini ki ru unre ban om ino ken ni kita ki we phi try su on hot ka badai ban na kita ki hukum ki badan kam ndem dei pat ban ino ikita ki bakham khrao ki bakham khata i jing im jong ki brio jong pat lang jong blai lani kala ban no kinam sinsyar hagi im lang sa lang nadu ki ba khli adu ki ba hagi snong ki thao ki dong ki don ke jingit khli ban ne hok ban bat i ke jing bisar hok haki ki ba ki ha ban bisar apring ki parabrio kum ginong ngelam kum ginong sinsyar yaki balapan kubor ban ne kumta te kini ki ke jinglang jong kini ki farsi ni tengi ino ni ma ke jing kan tho jong praji su phang jong ki ba ka danot ke jong kadon kata ke jing sikham banne ya ke badai hok banne ha ke jing bisar ha ke no no banta bat kum ngai puli ke tu jing thu lupa ute unang kumta akan no la mangin pula jumat ya ke jinglang jong transisu khnang bagi la ban pathu bodi u ngila ban duai ba ke jing jongi ha ke jing de bagi parabrio ngin nong ki brio ki bisar hok om ki bala silang khamat namar ke bon ke jing ut ke jing yam ko ba mi ha ke imlang salang jongi kini kisni kami nakani ke jing bamla jong ki nong sinsyar ki nong ilam ban le hok ha ke jing bisar ke jong ki da ai kinu ki jing ai ki ba de na ka bor sinsyar don ke jing sam silang ki jing ai kata de ke jing bisar bam hok tegi kum kita ki bon ki nuksa ki bangila ban perkhan tengi don kam ban duai na ban tagi no sinsyar jungi nagalang ha ka be de bat ka kanhun ha ka balang ne galong ha ka imlang sa lang ha ki bor sinsyar jungi bakinyo iga donut ka basit ram ban ai ka jing bisar ka bahok ban nimla silang khmat ha ka ek bakile ha ka be de bat ki kam ki jong pat ba Tui kenal bu trajisu ong ba kibe ki ba ur na ka menta ka jing bisar hok ki ba yai let ban wat ada unang bisar la bande ubam kwa ubam le hok kan poi ka por haba on sa wan ka jing bisar hok temta bu bon ki ur ki nan na ka menta kata kundu itu ye ka wei ka farsi ha ka gospel Lukas kunong ba khat phra kumno ba ka ri kun thai kaya let ban ut ban yam mahmat jong nung bisar bani kerpat u bun bisar ka kam ka jong ka da ko nungkong tre ban le tre ban yarap ya ka be number bakal let sikalet ha ka bakut ularai ban ai ka ni ka jing bisar ho bara ka to jing thu trai su ong bo bleru ka jing bisar ho jong kan sawan stat Tejito ki baya lapmir hak jing bisar bum hok kan sepoi sini ban ham an ajing khen khamat blai bar kata kan muslim
nan puli ni dekat nak gospel Lukas nong bakat pra ke dekat meningkong nak pra tu nak keren ke parsi haki sepang bagadai yaki ban yai duai bat ban man thatsu tehni kraisu kren ni parsi kum ka nuksa jong kejing seiso jong ki bre ki bayai duai ki bayai kerpat lakalang nak benta kejing bisar hok ni kalau benong ki wi Ulang dan we nang bisa nak we kesenang ubam septi ni blay ni buram ni brio. Ladan brio hak kata kesenang kerugan thai. Tegalawan bun sien hu kada ong tule hok yang halor utau bayre yang kami kerugan thai kedon kejing le bam hok jong nyimtep kanu kanang ni tunri ka kerpa yo nang bisa bun bisa hok ya ka kis jong ka. Hak bede bat utau ubele batka dekat ke besar di kamslam umman dari anda kata seringan puluhan di kamslam umman dari hadian kata ulang haladi langan septi yang ru blay bat langan buran yo bro dari pendan labakat ni kerugun thai kapan sur setia yang ngam bisan hok ika yo habo kawan khandaput kan pen smokelut yang tu try on hasmo ke ei bautai non bisar ben hok wong ubleite un ambisar hok ye kita ki bal lajit jong ki balanyar kepat yo men sibat menyet baru syaslam nak bentau jong ki na ong epi bon bisar hok ye ki kumni Dengan lawan ukhuan bro, unsen ya kejingat hak percaya, kendiat mu. Dekat ke bandrio wong hasno ke able tau nang besar hok wong dekat bandrio wong ubleite un ambisar hok kita ki bala jet jong ki balingar kepat un sibat menit bat usya aslam nak benta jong ki hamni kadang kejing kermen ya kita ki bayai dua isu ublei ki basa besar hok haki nang besar jong kepatai ki basa kibayo iki kabamde kaba khande hok iki long kaba kide benyo hok kibadu ye kata kaba kide benyo na kinong ai kibade ban ai ki kan sepoi kapor ba ublei un sabisar nakaliang jungki un bisari kita kibalale bam hok iki baru krajisu wong ni ba kikerpat min sibat min miet tebat ublay usmu ye sya aslam na benta jungki hamni kalong ke jingkerman yang ngai phi bala dengi ye duai na benta ke jing bisar hok klampak hagoi ke singin si i ye ke jing bisar hok ke jung blay halor kita ki laka bala banong ki bre mani ke rukom bale ke bala penduk ye ke hok jungi la bun sin hagani ke jing im Daun tu dekat berperang, orang yang fi daun bisar hok iki kumur tu nila bani ini kami kejingat jom beri tang hak singkat do ndai kalau menang ru bahkan nangja tersitar hakikat bagi tahu kiba ayah ke bom hok kimpai perkat kimat kunsan ni kejing bisar ke jom beri namar bagi le bom hok hak kejing de jom ki bat ki parabrio Tiga ni kalau kejing maham, bat kejing kentu yang ai firu, bangin inde se kejing le hok, kejing bisar hok, kejing de jungi bagi para brio,
bat banyai kerpat ru baka jing bisar hok baka jing le hok haki kam haki imlang salang hangnu badan ke kanhun jong gibriu nginyai dua yu blei baki ta ki badai ban ai ka hok kinne rukum ta tu trajisu onre onde wan khono bru un siam e me ka jinget ka perthai hanu kran kandom ya ka e ka bak jingnam jong gibriu haki singi ki bakhat do ka bomot bakanang do sisu ka jing bisar hok ini iya ka jing bom bisar bom hok sudah te kan kata ya ka mensiam jong gibriu bat teng ki bangit ki la ban do jing kermen no ki la ban pejak no ka jing jong ki hateng-hateng habuan ki jing tunjuk ki bangit ki kendo i ka bukum kata ki jing sngo ndai trajisu pen kemau ini bagi ta ki bene hadu ka bukut kita ken ki ban lait im ia kata ni pulih kini gospel Lukas ru gospel Markus gospel Matius bala ki jing tunjuk kin krau la ki jing sya bisar bam hok kin bon aga jing im jungi re bang yene adu bakut aga jinget jungi ngin yoken ia kata kepada hok tijini kira katugan ni but aga jing tho aga kitab jungi kam ki apostol habo apostle Paul ye kendo ye kita gibre ki bompat itu yu trajisu ki badan ke jing ngam ki wat yu blay im bosisha bat kumta ki persyang ye ke ban penni de ki dur blay ban thau ki dur blay ke jing persyang ki ban wat yu blay habo apostle Paul ye kata agi nong Athens ki bre ki ban nyu kum ki start ki basempang te hakata ke jing kendo jung ubat ki katu kan ne hang tu ni pulih kitab ki kam ki apostol kan nong ka khat nyu ka khot ka balai phoi bat ka balai phoi ublin namar kata bele kum bam khmi yaki ayam ke jing bam tut de minta hukum ki bre baro keleng lakeleng ban kela ka bomut na bae na bu ka sni ka bae un sabisha ka perthai hak hok ublin na bu e ka sni ban sabisha ka perthai ka hok ko ki perlok ki parabungit tungin kan mau ikani kan diang langi i gilaban sudu jingkan man habang mi isu ke jing bisar hok rekan wan ka por pat ka bau bleun su bisar ka pathai ka hok badang ta om sisu ni dau to bru yo bol thum u bleun bisar ka no pathai un yo no bisar un khot ban ong ba men bisar ka pathai de yaw taw bol thum ka bumut yo trajisu wan kum ubjangot kum ubam dan ban yadai ledi abala thap yu bala sho yu umpan pai ktin no ya ta kasni on sawan ban pendat ye jing bisar ke jong play ha ko hok sifan kata ula ai ke jing pen scam ha ki bru baro daga bawla penli pat yu na ki bayam kai ka sabut sifan kata ong nung tho ai ong apostle Paul ye kini ki ye kita ki bro ki basngap yu ha ethan zakata por kai ka sabut kai ka evidence kai ka nurum bakan jagunta bro pen i daga dak bat daga dak kade mau trajisu la mi pat na ki bayam pada lor kata ke jing pen sisa ki bro ki yo ia ka jing pen kendo bau ngi un sabishar ka sing khadu ia ka pathai bro ko we ta ka ho to blin kar khu ngi bagi nang la banyai wat ia ka jing bishar hok ha ni ka sna khando de ki jing duai ki jing kar pa jungi bat banana de hiru bangin imsi banyele banong ki bre ki ba ai ka jing bishar hok ha ka e ka bangi ni de saki parabrio nak benta ka buram ki jong play amen nyai ime try nam ta ni ka ktien ka bu jong me ka bangi ban puni ni ka por to nam pen sha kan rat jimut jim perkhat jungi khanang min su thu ye ka jing long ka ba hok ka jong me
Bat ye kajing thmu jome haki por baro ban ai kajing bisar hok haki brio. Bat ye kajing khmi lenti kajome try ba baro hi minna ye kajing bisar hok haki jing de jungi bat ki par brio. Ngi ayo eme ba mala pha yu try jisu. Uban sepen pau ye kajing bisar hok ka ba shisha. Ka ba kan nongrum kalong ka hok bat kajing shisha. Ha preng jing ki brio baro ki jat bendu baro ki jiu bat ki gentle kumju baraga sikh hadu ru bon sebisha ri ka perthai ha ka hok trawrap ini bani kenal gini ke jing sha bat bani duai na ka benta ka hok ke jing bisar hok hak em lang sa lang to sngo ku pa na banga pa ni gini baro ketang tribe no nang penem be jing Jesus Christ but to aru ba ke jing ai e ke jong try jisu ke jing ba jong bleu ku pa ke jenis nak ru ke jong mensim bekhuit in syongkar hailan bat kitu baro ki bakwa ban syashkor ya ke ketian ke bekhuit ke jome haki singi ke jing im jong ki bat kunju ki rungit ki badan kelang setelak ke pertai menta bat haru anak taru amen tu blem kerku tak burum ke jong amen.